Haleluia. Nga don ha kane ka por ban duwai na ka bynta jong phi iwei pa iwei kiba la phah ïa ki jingkyrpad ban duwai. Bad ngan pule ïa kane ka dkhot ka ktien jong U Blei na u Markos 11, ka dkhot ba 23 kaba ong: Shisha shisha nga ong ha phi, ba uno uno ruh uban ong ha une u lum, to long ba la rat noh, to noh sha ka duriaw, bad un ym sngew artatien ha la ka dohnud, hynrei un ngeit ba yn sa long kiei kiei ruh ïa kiba u la ong, kan long ïa u kaei kaei ruh ïa kaba un ong. Ha kane ka por, ha khmat jong nga ki don kine ki list jong ki jingkyrpad jong ka jingduwai. Bad ngan buh ti ha khmat jong U Trai na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Haleluia. Haleluia. Ngi ïaroh ïa me ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Na ka bynta kane ka por jong ka jingduwai ko Trai, nga wan ha khmat ka burom ka khet kaba khraw ka jong me ko Trai, ban buh ti ko Trai na ka bynta kine baroh kiba la don ha kane ka kyrteng hangne ban duwai ko Trai. Ine iwei ba la kyrpad ïa ka jingduwai na ka bynta i mei jong i ko Trai. O Jisu ba ïeit, me tip kaei ka jingeh ka jong i, me tip ïa kiei ki jingïaleh ki jong i, me tip ko Trai na ka bynta i mei jong i Trai. Nga duwai ko Pa ba ïeit jong nga, Trai, da U Mynsiem Bakhuid ko Trai, ban wan ban ïashem noh bad i ko Trai, ban pynshait bor, ban pyntngen, ban pynkoit pynkhiah na ka bynta ine i mei ko Trai ba ïeit jong nga. Nga duwai ko Trai ha ka kyrteng kaba don bor tam U Jisu ba na Nasareth, ban ai ka jingkmen ko Trai, kumba me la kular ha ka ktien jong me Trai, ba men ym ïehnoh wat haba u la phuh u ñiuh lieh, bad ha ka jinglong tymmen ko Trai, ma me ko Trai me long U Blei u jong ngi, uban ym ïehnoh ko Trai. Ngi ainguh ïa me, kane ka longïing kan long kaba la kyrkhu noh ko Trai, bad kin long kiba koit kiba khiah ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Nga duwai kane ka khyllipmat ïa kiba pang kiba shitom ko Trai. Don hangne ko Trai iba pang ba ïong khlieh, iba sat set ka ryndang bad ba jyrhoh ko Trai. I don ruh iba pang mynta la ar bnai ko Trai. Nga duwai ko Jisu ba ïeit jong nga, nga buh ti ha khmat jong me ba ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, nga wan pyrshah ïa kine ki bor jong ka jingpang, jong ka jingbaïong khlieh, ka jingjyrhoh bad ka jingset ryndang, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Long ba la rat noh da ka bor ka snam U Trai, long ba la khiah. Nga kren ïa ka jingkhiah ha ka kyrteng kaba don bor tam U Jisu ba na Nasareth. Nga ainguh ïa me ko Trai ba ïeit jong nga, men pyllait luid, weng ïa ka jingsheptieng, weng ïa ka jingartatien ko Trai, ba ka jingkhiah kan wan noh kumne kumne ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga duwai ine iba pang ko Trai, la ar bnai ym shym lah ban khie na ka jingthiah. A Blei jong nga, me ïohi ha ka jaka thiah ka jong i ko Trai. U Mynsiem Bakhuid, nga duwai ko Trai, ba me men rung ha kato ka kamra ko Trai, ban don ryngkat bad i ko Trai, ba da ka snam ka jong me kaban tuid noh ka met ka jong i Trai. Ngi phah ïa ka ktien ka jong me, kumba ka Salm 107:20 ka ong, u la phah ïa ka ktien bad la pynkhiah ïa kiba pang. Ko Trai, da ka jingjngem snam jong me yn pynkhiah noh ïa i, kumta nga duwai ïa ka jingpynkhiah noh ïa i. Ko Trai, la ar bnai la thiah ka jingpang, nga kren ïa ka jingim, nga kren ïa ka jingkoit jingkhiah, nga kren ïa ka bor, nga kren ïa ka jingkhiah ha ka kyrteng kaba don bor tam U Jisu ba na Nasareth. Trai, nga duwai na ka bynta i Mary Hun iba pang suh ko Trai. O Jisu ba ïeit jong nga, me tip ïa i da ka kyrteng, me tip ïa ka jingdonkam jong i Trai, me tip ïa ka jingshitom jong i kane ka khyllipmat Trai. Nga duwai ko Pa ba ïeit jong nga, to la isynei halor jong i ko Trai, ba in ïoh pat ïa ka jingkoit jingkhiah Trai. Nga duwai ba ko Trai, ba ka snam jong me kan da tuid noh kane ka met jong i ko Trai, ba kine ki jingsuh jingthar kin jah noh kyrteng U Jisu ba na Nasareth. Nga duwai ko Mynsiem Bakhuid, to wan hiar ko Trai, ban pynpaw ha i ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Trai, ïa ka bor ka jong me Trai, ïa ka lynti jong ka jingpynkhiah kaba dei tang ha ka kyrteng kaba don bor tam U Jisu ba na Nasareth. Nga ainguh ïa me Trai, ym don ka jingpang ïa kaba me mem lah ban pynkhiah. Kumta nga la aiti noh ïa i Mary Hun ha ki ksang kti ba don bor ki jong me. Long khiah ha ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth. Nga la khum la teh ïa ki bor jong ka jingdum kiba pynshitom ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Trai, nga duwai ko Trai ïa ine iwei ko Trai ba don ka jingmong ha ka khohsiew ka jong i Trai. Nga duwai ko Jisu ba ïeit jong nga. Trai Jisu ba ïeit, ai ba ka snam jong me kan tuid ko Trai. O ai ka bor ka jingpynkhiah ka jong me ko Trai kan wan. Nga kren ïa ka jingkhiah ha ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth. Nga ainguh ïa me Trai ba ïeit ba me long u nongpynkhiah Jehovah Rapha. Ym don ka bym lah bad me Trai, me long u nongpynkhiah u jong i Trai. Nga aiti noh ïa i ki ksang kti jong me ba men pynkhiah ïa i. Trai, nga duwai ïa ine ba pang gastric ruh ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Trai ba ïeit jong nga, haleluya, ïaroh ïa me Trai. Don ka bor ka kyrteng ka jong me, don ka bor ka snam jong me, don ka bor ka ktien ka jong me ko Trai. Nga duwai ba men hikai ïa i ko Trai ïa ka lynti jong ka jingkoit ka jingkhiah ko Trai. O ba yn sngewthuh ko Trai ïa kaei kaba rung sha ka met ko Trai Jisu, kaban tei noh ïa ka met ko Trai. Ba kine ki jingpang ki jingdap lyer baroh ko Trai kin jah noh ko Trai Jisu. Ba me hikai ïa i ko Trai ba ïeit jong nga. Ba yn nang ban shaniah ha me, ban aiti ha me, ban pynkyntang lut ïa lade ha me Trai. Ba kane ka met ka jong i ka long ka temple Mynsiem Bakhuid. Bad ma me ko Trai men ïoh ban pynkhiah noh ïa i. Nga duwai kane ka por ko Trai na ka bynta i Bashailang bad i Scanley Roy Rngait, bad ine ko Trai ba ïa pang ko Trai la kham slem. A Trai ba ïeit jong nga, kaei kane ko Trai, ka bor jong u Soitan kaba wan ban khum ban teh ban pynshitom ïa ki ha ka jingthiah pang la slem. A Trai ba ïeit jong nga, oh haleluya, nga duwai ko Trai, oh ba ka ktien jong me kan ïoh jaka ka dohnud jong ki ko Trai, ba ko Trai Jisu ba ïeit jong nga, oh da ka jingjngem snam jong me yn pynkhiah ïa ki ko Trai, ba da ka jingngeit ka jong ki yn pynrat noh ïa kine ki bor jong ka jingpang baroh, ki bor ki jong u Soitan baroh. Nga hukum ïa me Soitan ba men mih shisyndon na ki ha ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasareth. Nga da teh da khum ïa ki bor ki jong me, ka jaka jong me ka dujok ding mem don hok ban wan ban ktah ïa ki ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Tap ïa ki da ka snam ka jong me, ka snam u Jisu, ka snam u Jisu. Trai, ka jingthiah pang ka jong ki Trai, ba kin sngew ïa ka bor kaba wan na me Trai, bad ki jait noh na ka jingthiah pang jong ki, ba kin ïoh ïa ka jingkhiah kaba janai Trai. Trai, shimti ïa ki ba kin long ki shakri jong me, ba kin long ko Trai, ba kin im ban shakri ïa me ko Trai. Kumba ko Trai ka ktien jong me ka ong, oh, I will live and not die to declare the glory of the Lord. Ngan im bad ngan ym ïap ba ngan pynbna ïa ka khubor ka jingpynim ka jong u Trai Jisu. Trai, kyrkhu ko Trai ïa i Bashailang bad i Scanley Roy ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Nga kren ïa ka jingpyllait, ïa ka jingpynkhiah, ïa ka bor kaban wan na u Bahakhlieh tam eh. Haleluya. Nga ainguh ïa me ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Don napdeng jong ki kiba pang ring ko Trai. Oh, une ruh dei u bor jong ka jingdum, bor jong u Soitan. Nga wan pyrshah ïa me Soitan ha ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasareth. Trai, pyllait luid noh ïa ki ko Trai. Da pyllait luid noh ïa ine ba pang ring ko Trai ha ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasareth. Nga duwai ko Trai namar ine iwei ba pang ko Trai ba shong khñiang ha kane ka pla khun. Trai ba ïeit jong nga, me la thaw ïa ngi ha ka jingitynnad bad ka burom ka jong me Trai. Oh, kiei kiei baroh ki long kiba itynnad ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Ka met jong ngi Trai. Oh, thou hast created fearfully and wonderfully. Trai Jisu, ka jingphylla ka met jong u briew ko Trai. Oh, ba ym don jaka ïa kane ka pla khun ba kin don kita ki khñiang. Kam dei ka jaka jong kine ki khñiang ha ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasareth. Nga wan pyrshah ïa kine ki jingpang baroh, kine ki khñiang jingpang baroh kin kynriah noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu ka Nasareth. Nga la teh da khum ïa ki mynsiem bymman, ki bor kiba pynshitom. Spirit of infirmity be cast out in the name of Jesus. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi shap noh ïa ki bor jong ka jingdum, ki bor jong ka jingpang. Trai, to ai ko Trai ba kane ka pla khun kan long kaba khiah, kaba khlaiñ ko Trai Jisu, ban ym don kita ki jingpang, ki khñiang jingpang ki ban im ha kata. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ai ba ka snam jong me Trai kan sait noh phar, pynkhuid noh phar Trai da ka bor ka snam jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, to wan ko Trai, to shakri ko Trai ïa ine iba pang ko Trai. O aïu ko Trai ka jingmad ka jingshem jong i, ka jingeh ka jingjynjar jong i ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Ai ba in aiti noh ïa la ka jong ka jingim, ba ka met jong i kan long ka temple kaba khuid ka jong me ko Trai. Ba in ïoh ïa ka jingim kaba koit, kaba khiah, kaba khlaiñ ko Trai. Nga kren da ka jingngeit Trai ïa ka jingpynkhiah ka jong me ha ka kyrteng kaba don bor tam U Jisu. Amen. Trai, nga duwai ruh ko Trai, ine iba shitom kjat ko Trai Jisu. U Soitan u teh ïa ki kjat, u Soitan u pynshitom ïa kane ka kjat, namar um kwah ba ngin leit ban ïalap ïa ka ktien jong me, um kwah ba ngin shakri ïa u. Hynrei nga wan pyrshah ïa me Soitan, nga dumak ïa me Soitan, nga teh nga khum ki bor jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Trai, pyllait luid ko Trai ki kjat jong i Trai. Ai ka jingkhiah kane ka kjat ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Trai, nga duwai ba men pyllait luid ïa i. Nga kynmaw, nga duwai ruh na ka bynta ko Trai i para i jong nga ruh iba, u ruh iba shitom kane ka kjat. Nga ainguh ïa me Trai ba ïeit. Nga tip ko Trai ba me pynkhiah noh ko Trai. Me pynkhiah ïa kine ba pang kjat ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Haleluya. Kine ki kjat kin long kiba itynnad ban suk uta uba rah ïa ka khubor jong ka jingsuk lyngba kine ki kjat jong u, ka juti jong ka jingla kloi ïa ka gospel ka jingsuk. Katno ba itynnad long kine ki kjat jong kita kiba rah ïa ka khubor jong ka jingpynim. To isynei ko Trai Jisu ban pyllait luid noh ïa kane ka kjat ba kin long kum ki kjat jong ki skei kiban mareh bad ban phla ïa ka kyrteng ka jong me. Nga ainguh ba me la pynkhiah noh ko Trai i ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen. Nga duwai kane ka por iba pang sinus ko Trai Jisu. Me tip ko Trai. O Jisu ba ïeit jong nga. Katno ba ka pynshitom ko Trai kum ha kine ki por kiba shit bad ki por kiba khriat Trai. Trai Jisu nga duwai ko Pa ba ka snam jong me kan da tuid noh ko Trai ha kine ki bynta jong ka khmut ko Trai. Ha kaba ko Trai kane ka jingshitom ka wan. Nga duwai ko Jisu ba ym don ka bym lah bad me Trai, me long Blei ba don bor baroh. Me don ka bor ban pynkhiah noh ïa kiba pang kiba shitom. Trai nga kren ïa ka jingkhiah noh ha ine iba pang sinus ha ka kyrteng kaba don bor tam U Jisu. Nga ainguh ïa me ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Ba ko Trai ym don ka jingpang ïa kaba me mem lah ban pynkhiah Trai. Baroh ko Trai ki long kiba lah bad me. O ym don kaba eh bad me ko Trai. Ym don ka bym lah bad me ko Trai. Me long U Blei uba pynkhiah Trai. Kumta nga pyllait luid ïa ka jingngeit jong nga ryngkat bad kine kiba pang baroh kiba la ai ki kyrteng ko Trai Jisu. Ba ko Trai ngi release noh ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ban hiar noh ha ki ko Trai, khnang ba kin ïoh pat ïa ka jingpyllait ka jong me. Nga ainguh ïa ki kam ba ki ban jia ko Trai. Ka burom baroh ka long ïa ka kyrteng kaba don bor tam ka jong me Jisu. Amen. Kawei pat ka bynta jong ka jingduwai ka long ba ngin long kiba shemphang ïa ka ktien U Blei. Ngin long kiba shemphang ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka long ka jingim ïa ngi. Ka ktien jong U Blei ka long u kpu na ka bynta ka jingim jong ngi. Kumba U Jisu u ong, ym da u kpu ba u briew un im, hynrei da kawei pa kawei ka ktien kaba bih noh na ka shyntur ka jong U Blei. Ngi ainguh ïa me Trai Jisu namar ka ktien kaba im ka jong me, kaba don, ba la pyrsad da U Mynsiem Bakhuid. Bad haba ngi pule ka ktien jong me, ngi ïoh ïa ka jingim, ngi ïoh ïa ka bor, ngi ïoh ïa ka jingpyllait ka jong me. Yn plie ki khmat ba ka jong mynsiem, ki shkor ba ka jong mynsiem jong ngi. Ai ba ngin ïeit ïa ka ktien jong me ko Trai. Kumba ngi ïeit ban bam ïa ki jingbam ban na ka bynta ki jingthngan ka jong ngi. Trai, ai ba ngin thngan ïa ka ktien jong me ko Trai. Bad haba ngi pule ka ktien jong me, ngi khot ïa me ko Mynsiem Bakhuid, u nongthoh u jong ka, ba men don ha syndah jong ngi ban pynshai ïa ngi ïa ka ktien kaba im ka jong me, ba ngin sngewbang ban pule ïa ka Trai. Namar ka don ka bor ban pynkhiah ïa ki jingpang ki met jong ngi, ka don ka bor ban pyllait luid ïa ngi, ka don ka bor ban pynim ïa ka mynsiem ka jong ngi. Kumta ka ktien jong me ko Trai kan ai ha ngi ko Trai ïa ka jingim kaba jlan, ka jingim kaba slem ko Trai. Namar ka ktien jong me ka long ka jingim, ka long ka bor. To isynei ko Trai ba in wad ïa u Mynsiem Bakhuid jong me Trai, ba in wad ban sliang ïa me Trai, ba in pule ka ktien jong me. Lada ka ha kaba dei por bym dei por ko Trai, ka ktien jong me kan shong ka dohnud jong i ko Trai. Ba in spell lyndet ïa ki dkhot jong ka ktien jong me, ba in ïoh ïa ka bor ko Trai Jisu. Kumta shimti ïa i ba sliang ban shemphang ka ktien jong me. Men ai ki revelations na bneng ko Trai. Lyngba u Mynsiem Bakhuid ki jingpynpaw kin wan. Haleluya. Ai ko Trai Jisu ïa ka bor ba in shemphang ïa ka ktien kaba im jong me. Nga ainguh ïa me Trai, me sngew ki jingduwai jong nga ha ka kyrteng ka jong u Jisu nga duwai. Amen. Nga duwai na ka bynta ki khun ki bym pat ïoh ïa ki kam ki jam, ki don kiba khun ki bym don ka kam ka jam, bad don ruh kiba don ka kam ka jam, hynrei lehse ki don ki jingeh ha ka por jong ki, ha ki jaka trei jong ki. Kumta ngi duwai kane ka por, Trai Jisu ba ïeit jong nga, nga duwai na ka bynta kine ki bym pat ïoh kam ïoh jam. Wat lada ki la pynbiang ïa kita ki qualifications, ki la pass ki jingpass kiba bun, hynrei ka kam kam shym la wan sha ki. Ko Trai Jisu ba ïeit jong nga, me long ba me ko Trai uba bat ko Trai ïa u shabi jong ka jingkhang Trai, ba me khang ko Trai, bad ba me plie ko Trai. O kiei kiei baroh ki long katkum ka mon kaba khuid jong me. Kumta Trai nga duwai ba men plie wang ïa ki jingkhang na ka bynta ki khun samla kiba la pynkhreh ïa lade, kiba la pynbit pyntbit ïa lade Trai, ba kin ïoh rung ko Trai ha ki jaka kiba dei biang. Nga kren ïa ka jingplie lad ka jong me Trai, nga kren ïa ka jingplie ka jingkhang ka jong me ha ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasareth. Kiba la apply ki kam jong ki kin ïoh kam, kita kiba don ha ki jingtrei jong ki kin kmen bad kin bang ïa ki jingtrei ki jong ki Trai. O kin ïeit ïa ka kam kaba ki trei ko Trai. Kin sngewtynnat ha kaba ïatrei bad ki colleagues jong ki Trai. Nga duwai ïa ka jingkyrkhu ha ki jaka trei bad nga duwai ïa kito ki bym pat ïoh ïa ka jaka trei ko Trai, ba men plie ki lad ki lynti na ka bynta jong ki. Trai ba ïeit jong nga, nga duwai kane ka khyllipmat ko Trai Jisu. Trai, haleluya. Trai nga duwai na ka bynta ki khun jong ki bangeit ko Trai. O Jisu ba ïeit jong nga, kiba bun ko Trai ba ïeit jong nga, ki kmie ki kpa ki hikai ka ktien jong me, ki kmie ki kpa ki ïalam ha ka lynti ba dei, hynrei ki khun ki ïaleh pyrshah. U don une u ksuid u Soitan uba rung ha ki dohnud jong ki ban ïaleh pyrshah ïa ki kmie ki kpa. Nga wan pyrshah ïa me Soitan, nga wan pyrshah ïa ki bor jong me, nga wan pyrshah, nga khum, nga teh ïa me ha ka kyrteng kaba don bor tam u Jisu ba na Nasareth. Trai to pynphai ka dohnud ki khun sha ki kmie ki kpa, bad to pynphai ka dohnud ki kmie ki kpa sha ki khun ko Trai Jisu. Wat shah ko Trai ba ka ïing kan long kaba pait kaba pra. Trai ka jingïatylli, ka jingïalong shitylli ko Trai ka long kaba me kwah ko Trai, ba ki bor jong ka jingdum ki ym lah ban rung ko Trai ha ka ïing kaba ïalong shitylli. To wan ban kyrkhu ïa ki longïing Trai, pynim ïa ki khun jong ngi Trai, ba kin pdiang ïa me kum u nongpynim jong ki, ba kin mad ïa ki jingtrei bor ba u Mynsiem Bakhuid jong me, ba kin mad ko Trai ïa ki jingkyrkhu ko Trai kiba wan na me ko Trai Jisu. Trai ka jingim jong ki kan long kaba phyrnai hapdeng ka jingdum jong kane ka pyrthei, hapdeng jong ki jingïaleh, hapdeng jong ki jingduh jingkyrmen Trai, ka lynti kan plie na bynta jong ki Trai. O haleluya Trai Jisu, nga ainguh ïa me ko Trai. Ngi duwai kane ka por ruh na ka bynta ba ki don kiba donkam ka jingduwai ban lait na ki kynjri u Soitan, ban lait na ki kynjri u Soitan. Une u Soitan ka kam ka jong u ka long ban wan, ban tuh, ban lute bad ban pynïap. U Soitan um hun tang ban lute, u kwah ruh ban da pynïap. Ba une u Soitan u da teh, u da khum, bad ki don bun kiba don ha ki kynjri u Soitan, lyngba ki jingdih drugs, lyngba ki jingdih kiad, lyngba kine ki bor kiba wan, ki jingpynshoi, ki jingawria jingria, ki jingsniew, ki jingthala. O, ki don ha ka jingkynjri ka jong u Soitan. Hynrei ha kane ka khyllipmat, da ka bor bad ka iktiar ba U Jisu u la ai, bad hapoh jong ka jingtap ka snam ka jong U Trai, nga wan pyrshah ïa une u Soitan. Nga wan pyrshah ïa ki mynsiem dih drugs. Nga wan pyrshah ïa ki mynsiem ba buaid. Nga wan pyrshah ïa ki mynsiem ba leh awria. Nga wan pyrshah ïa kine ki bor jong ka jingdum baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Trai ba ïeit jong nga, ine iba phah duwai nga duwai ba i da ka jingkut jingmut na lade ruh ko Trai ba ïeit jong nga, ban in ong em ïa u Soitan bad ban bud ïa me ko Trai, ban shim, ban renounce noh, ban ïeh noh ïa kine kiei kiei kiba rim, ban pynduh pyndap noh ïa kita ki jingkwah brai jong ka doh. Ka doh, ka mynsiem bad ka doh ki ïaleh thma. Hynrei kin long ko Trai kiba dap da u Mynsiem jong me, kin long kiba pule ktien jong me, kin long kiba leit sha ka jingshakri, kiba ïadon ha ka kynhun jong kiba ngeit ko Trai, ba kin jop ïa une u Soitan. Trai Jisu ba ïeit jong nga, to kyrkhu ko Trai. Oh, haleluya. Nga kren ïa ka jingpyllait, nga kren ïa ka jingpyllait ba U Blei un ïoh ban pyndonkam ïa phi na bynta ka jingshakri ïa u ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Trai, nga duwai ha kane ka por ko Trai, kaba ka jingduwai kaba khatduh ko Trai, ka long ban duwai na ka bynta kiba thrang ban shakri ïa me, ba thrang ban shakri ïa me Trai Jisu. O, isynei ko Trai ba ïeit jong nga, ban kyrkhu ko Trai kiba bun ko Trai, kiba U Blei u la kren na ka dohnud ba kin long ki shakri jong u. Hynrei ka pop bad ka jingpynshoi ki pynngop ha ka pop baroh bad kim lah shuh ban ïeng. Hynrei ko Trai ba ïeit jong nga, Jisu ba kordor jong nga, mem long U Blei ba thew ïa ngi Trai. Ngi em ha ka jingaiei ko Trai. Ngi tang shu wan ban dem ha khmat jong me ha ka jingpait ka dohnud, ka jingïam bad ka jingkylla kaba mut. Me long ba kloi ban pdiang ïa ngi Trai, bad men sait noh ïa ngi da ka snam jong me Trai. Men thoh ïa ka kyrteng jong ngi ha kitab ka jong me ko Trai Jisu. Ïarap ba ine ko Trai ba kwah ban shakri ïa me Trai, in ïeng ko Trai da ka bor ka jong me, ban ïeh noh ïa kiei kiei kiba rim, ban renounce lut ïa ki baroh Trai, ban shim ïa kane ka jingpynbaptis ko Trai, bad ban ïa ka jingkhawai U Trai, bad kine lai ki ban long ka bor ïa i ko Trai, ba in sdang pat ïa ka jingshakri ïa me. Shim ïa ka sienjam hapdeng ki jingtlot, hapdeng jong ki jingïaleh jong ka pop, shim ïa ka sienjam ban jam sha U Trai, ban shakri ïa U Trai, bad hangta ka jingjop kan wan na ka bynta jong phi. Ngi ainguh ïa U Trai ba u don ryngkat bad ngi kane ka por, bad ngi duwai ruh ba U Trai un ym ïehnoh ïa phi baroh, bad un pyntbit ïa phi sha ka kam ka jong u. Bad ki kynmaw ba ym don kaba ym lah bad U Blei. O, nga ruh nga la ïaid ïa kane ka lynti, hynrei haba nga shu jam beit sha U Trai, U Trai u nang kyrshan, u nang ai bor, bad lada phi wan ha ka jingshakri ïa U Trai, ka pop kan phet jngai na phi, u Soitan un phet jngai na phi, ka pyrthei kan jngai na phi, bad phin ïoh ban pynsngewbha ïa U Trai. O, kyrkhu kane ka mynsiem ba kordor kaba sliang ban shakri ïa me Trai. O, isynei ko Jisu ba ïeit jong nga, phin jop lut ïa kine ki bor jong ki jingpynshoi baroh Trai. Ngi ïohi ruh hangne dang don sa artylli wei ba pang shadem, ba U Trai un pynkhiah noh ïa phi ka snam Jisu. O, haleluya, haleluya. Ko Mynsiem Bakhuid, to wan ban ïashem bad ine ba pang ka shadem ka jong i Trai. To isynei ko Trai. Lada i don jingsngewsih, ai bret na ka jingsngewsih sha me Trai. Ba in ym kit ha lade ko Trai. Bad lada ka tlot ko Trai, u klong snam ba tlot Trai, to kyrshan bor ma me Trai. Ai ba ka snam jong me kan tuid noh ko Trai ha ka met jong i Trai. Ba in ïoh ïa ka jingpyllait jong me, nga kren ïa ka jingkhiah. Ba da ka jingjngem snam U Jisu la pynkhiah ïa phi. Ai ba ka jingpynkhiah U Jisu, Jehovah Rapha, un pynkhiah noh ïa phi ha kane ka khyllipmat, ha ka kyrteng ka jong U Jisu na Nasareth. Ngi duwai ruh na ka bynta ine ba la phah ïa ka jingkyrpad na ka bynta u lok u jong i, uba la ngop ha ki jingawria. O, haleluya, kine ki dei ki mynsiem bymman, bor jong u Soitan, u Soitan, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, u mynsiem jong ka jingawria un kynriah noh na i bah, ha ka kyrteng ka jong U Jisu na Nasareth. Nga hukum ïa me Soitan, men mih shisyndon, mem don hok ban khum ban teh i, mem don hok ban rung ha ka dohnud jong i, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. I la don la ka longïing longsem, la ka lok kaba ïeit ïa i, ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga hukum ïa kine ki mynsiem bymman, kin long ba la tlot bor, ba la duh bor, bad kin mih noh na ka dohnud ka jong i ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Trai ba ïeit jong nga, pynim ïa ka Mynsiem Bakhuid. Pynim ïa ine i kpa ko Trai, pynim ko Trai Jisu da ka bor ka jong me. Wat shah ba in leit jngai na me ko Trai, ba ïoh ka jingbishar kan wan hap ko Trai. O Jisu ba ïeit, to pynim katba ka por ka dang don ko Trai. To isynei bad to kyrkhu ko Trai. Nga aiti, nga pynkyntang noh ïa kine baroh kiba ngi la duwai ha ka kyrteng kaba don bor tam U Jisu. Amen. To ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, ka jingai ei U Jisu Khrist, u la ïeit ïa ngi bam na uba la shah ka diengphna Kalbari, bad ka jingdon ryngkat U Mynsiem Bakhuid, uba don ka bor, uba don bad ngi ban pynkhiah ïa ngi ban leh ïa ki kam ba, bad ban ïalam ïa ngi jingshisha baroh, ban pyntngen ïa ngi, ban hikai ïa ngi ka ktien jong u. Kine lai uwei kin shong sah ryngkat bad kine baroh kiba la ai ïa kine ki prayer request jong ki Trai. Ba men da kyrkhu noh ïa ki. Bad ryngkat ruh ko Trai ban kyrkhu ïa ki bahaïing hasem jong ki. Ryngkat ko Trai bad kiba ngeit ha ka kyrteng ka jong me. Naduh mynta bad sha ki bymjukut ruh. Amen.